Hakane ke video ngania tho ya pi ya ke Jingtip ana Kaba jia shisha Kaba ai mensi man kermen makitu ki brio bementa kin singo pala ya kani ke Jingtip kana ka jingi khamba ba ka tin kalong khamba pat ba ka jingi kalong lada pi dayo snow ya kata watang dak ba bakla ban ngi jui ba ki brio kin la ban le ai ha ka jingi ha ka pertai ba menta ka balong digital ka long ka suk shibun bani tho ya ki brio ba don ha ka jingi wat ki brio ki ba sa jingai ru kim sham jinge shu namar ki phone ki social media andrai lada ka ni ka jingi ka don ha ki por ki ban ru pau nyo pau snem man shwa kla ban long ka ba e shibun ba don wei ni ka wei ki bala ban perkhat ya ka jingi ka jingai am don ba kwa ban perkhat ru shisha andrai ka jingi ha ka ta ka por ka don ka wei hi ka jingsham ban tho shi thi ya iwei ban ap ya kata ka shi thi bat ban puliru ya gare di sur ki bajam bat menta kan ya tho ya pi ya khana ka ban la ji shisha ka bdei jong piki mahanandia Radioman Kumar Mahanandia lakai hu aus nem kat kendai spa sabu kendai haka shnong at malik badan ha ursa haka singi malakai hu ulei I ya usumpelen ha asam habaki start kilai I kani kilia tho ya mi kpa jung ba ula ban kiu pat le ai da kirong badun song kurim ba kentai na shnong ba jangai ba bakan don ni ka jaka klau kpa jung dei postman bat kmi jung ka dei ka sumar yi udon rengut himen ki para piki Mahanandia udai ne kalong ying dalit namar kani udia kendo ya jingi per hashnong but at school kam tam en na kin hangai wala udan ha school ru na pensyong u shabar ka school but umla ban yela ka ni ban kata ya kena school tada akum kata kita gi kena ru kin mare sharod wa ban yo pun ko keladi di ho ni la banong ban do barang kena piki Mahanandia ula pendo ikni gi jinge Andrai kumno ula pendep yang jiu kuli jungi piki Mahanandia uli I ya kasap jong ka jing rodur le ka art sel clean pare no do bodang kena uli yo I nang kong yela ka kemi ba kata rong ha ki jing jungki usham ba kata ka dek besngop tenat shibun ban nadu kata ka por ula kwa ban le ai ha ka kamats hadin ba ula dep ka school jung ula perkhat ban le shim ya ka degree ha ka arts Andrai kwa jung ula ong ba ka kam draw ni ka kam artist kam dei ka kam ka ba kerpang kala ban long ka ba bahal da ule da engineering ba ulu asngau ki jing ong jung kwa jung ula ino ya kijing ango jung ushim ya ka science ha kelas 11 ba 12 Andrai umla ba le ba ki examen ha ka college jung ha ka jing shishalai ha ki por class uji shong shadin ba draw ya ka dur jong kinang kai jung bun sin ru inang kai kilap yu ba klap tha yu ban shong shabab jong ba class kalau ka ba shai ba tangka arts ka ba den ha ka donut jung ba don ai ha ka donut kalau ka ba shai ba dan ding ban puli namar kani ula feel hadin ba ula feel ula setting ba kumno ban ya tho ya kata baro yau kpa jung namar kani ka ma ula rai ban kunno irak ting in jung ula shaklin tiral jok kasnong ba uthia klin tiral kasni ka shit ba ha ka por ba namar kani kamet jung kala sedang ban shit Pyrkhat ba hadin ba kham duna ka jing shit sawan biang hakani pat ka jaka ha ka jan min ulawan pai shik tak lenti ban pendep ki jing mud jung ba pun kunno ela ka jing im handrai ki pulit ki le yo iu mat ki la be yu hadin ba ula poi ula rai ba kam dan jing mut kan im kunni bat kun la shai ula pet non na ying tan tat bat san tin ka ha ka pla jung poi ha ka snong shanti ni ketan handrai don pisa ba biang ban shim admission ha ka jing kuliah ba kuli itu beri wa kata ka jaka ki la ai jing mut ba ude ban le shim admission Kalikot Art School kemudian Odisha ulawan ai biang sha Odisha na kata jaka bad bila kia hasurap shabab jong kata ka Art School bad kumun step ula yang lain bad ushim admission ha kata ka Art School ha ka wai pat kasngi ula lech Delhi bad ki porlo class jong ban lech kai ha kata jaka ula I ka signboard jong ka Delhi Art School bad larung shaba ula shim admission ha kata jaka ru kumbangala ong wan nak long ying to bodong ushim admission ha Delhi handrai dan pisa ban sa ai ni ban ba ban di ru ha ka pon man mit uthia ha boss ni ha jan jong telefon bu atau kan ni por uju punut ya ka por dak basong dum dan kai ban Pyrkhat naik no na ka art sa kata ka por pitip bah ka por ba ka wei kentai na Amerika ka lui ya ka portfolio bar ka copy bu uju draw ka DTC boss kana karpar yu ban roy ka dur jong ka ba ka por bu draw ya ka dur jong ka kata ka kentai na Amerika ka lai arap hautun ka yu piki Mahanandia punta ula tip ba hoy nala ban kamai pisaru maka arts ban nado kata kasni ujisyong hajan ka fountain akanan palace man ka janmin ha kata ka jaka udu droy ki dur jong ki brio ki wan bat lai ha ka jing termen ba don nori uno brio ban shu ban phat droy ya ka dur jungki bat bu kinai pisai bun sin ki pulit ki jukem bat ki di ushapatok andre hapatok piki Mahanandia uju droy ki pulit bat uju lai man ka por na ka patom Mahanandia tip ba ka jung job jung kadang susda uju droy ki dur ki ba hado ba uju yakam sketch artist hakikot kubor uju tau sketch ru yakinai lam sarkar ki pau ba kum jong ka Indira Gandhi badroru ya ka potri jong ka Valentina Tereshko belong ka kentai banang kong ban space udan tang kawai kasap uju droy kini ki dur tang apo shiphonin ban nama
namar kani kibiro kisngot tenat bahayui namar ba ulang shisha ubran sam bun kijing thaw shapang jung kami ru hakikot kubo aba udroi ki durjong ki politician ban ulapau nam uliya jingbet ru na ki pulit bantre ha corner place piki manan dia ujushong bat ke canvas bat kirong jung ha corner place man ke janmit bat udon kawai kabut kabala thaw a portrait in 10 minutes or 10 rupees kabamot bangan roi ka durjong ki hapo shipau minute ha kador bu shipau tungka ula sedang ban roi ki dur bat ki blu ki pet yu shisni ki blu ki shong ban pet yu bat ki pa ban roi ka durjong ki bat kin yo ya ta hapo shipau minute wat akajan mi jong ka khanyal prik no para kar khandai spa nya pusan ru piki mahanan dia udang pre e kawai ka bri karban ban pet yu abau yo i kata ka kandai usau kumba ka berthai kala sange kada no jung kala kandai stat bat hang ta ul sngo tho bo lo sho jing i de kani ka kandai kadai love at first sight kumban yong ha krin pharenga bar ka kerteng jong ka ta ka kandai kadai ka charlotte wagon skaden ka charlotte kanang don khat kandai snam bat lakhai ka ha sweden kadai ne ka yeng ka bari spa ha ka bamenta kadang kuli ha london ban nando dang khana kala don ka jingkwa ban sngo tho ya ki india bat aba kadang don karta ka bash pausnam kala yo i ki culture jong ki india na ki film bat na ki brio bat kala sngo kumbala khaya ga ha india ha ka jing imba machwa jongka kumta ha ba ka yalat ban lek sa india bat ki bayeng jongka kala ong hoy ka shimye ka wan bat ki perlok bat kana lek na sweden sa india ha ka ni ka jing lek jongok kai ka dei ban ya yang ba bun kiri ki ba kantop ya ka turki ki Iran ke Afghanistan bat ka Pakistan bat ka shimpor kumba arku arsi ban poi si India dan rehat bukod kalong kebala pengkrek ban wan si India bat pendak ya kini kicing ya inti kadin ba kala po hi India ka charlotte kalaj ban jengok ka ya kanong ba Delhi bat ki perlok jongka bat nang ta kala i ya ukna obashong hakajaka ka bakreteng ka konat usno jong khna ufong bat ulang kung artist handai ka bentak ba pengki ya ka charlotte kalong petak senbun kawa ong a portrait in 10 minutes for 10 rupees ka charlotte ka Pyrkhat uni ubri ukran hakler ka lechu bat ka shong akmat jung kat baki kmat dong ka charlotte baki kmat jung piki kine kas ngau ka ere ka ai upiki ula pendek ban roi ka dur jam ka charlotte apo si paunin andri ka charlotte kam sam ni internet ka dur kani kedai ka sin banengkong baki brio kip skong hun ban yo i ka dur bala dro da upiki andri wana da kum tabu ka charlotte kala ai arpo tungka ya upiki upiki mahanan dia Pyrkhat baka charlotte kam da Jingtip shipang ka bisa kumta una penpai biang ya ka shipau tungka sya ka charlotte andre ka charlotte kala ong ba un shin baro arpau tungka mat ka oru bakan wan biang la shai bat un sapersang biang ban roy ka dur jongka bat haka sini ka bubun ka charlotte kawan biang sya ka ta ka jaka upiki udro biang ya ka dur jongka bat ka charlotte kam itanat biang ya kani ka dur bo la dro hadin kanami na ka ta ka jaka ke ai ka bala jiayu belai bumla ban ro bahaya ka dur jong ka charlotte about thiamen men piki udua ya oblei tanisha ba ka charlotte kan wan biang la shai piki ujupat pan na oblei ha ka janmi jong ka khanai tri una opera ka khandai spa nya pusan arsi hadin ba una kando ya ka charlotte piki usong ban ap ka charlotte ha ka chakabu shong uklam don jing karman ba ka charlotte kan wan hanta handrai ka dono jung ka ong ba ka charlotte kan wan ulei i ya ka kan hon jong ki bru ka yang ha ka signal traffic ki yang ban up ban cross ka wai pat ku surong at ha ka tang kun hon ulei i ya ka kmat ka bal ya dai ka dai ka charlotte kalaban biang bat kalapha biang ban roi ka do jongka handrai ka jing ro kala ku chua hangta piki ma anan dia ula kli jingkli ya ka charlotte ula kli la chusin ni pi kum ka dores ka charlotte ka om hoy handrai pitip kuno kala kli handrai piki ma anan dia ula ai biang sakawai ka jingkli ki jurwai ni shna kinu ki tiarwai ka charlotte kan sngop pla bakal jubab hoy handrai upiki ula kli biang sakawai ka jingkli pidei trai jong kawai ka kraw ka charlotte ka jubab hoy tang ba kam dei ka kraw ko he ka charlotte kan sngop pla na maru brio khmat jong ka bokam shamle i hangno hadu arsngi minchwa badum sham patu kli ya ka kerteng jong ka no uni ubrio tip baro kini ashwa bakan kli ai na upiki ula kli ya ka pitre ban shong kurim bat nga ka charlotte kala sngau phla aba ka yo sngau ya ka ta kantin hakani ka juk manta kamnong ka ba phla ban tip shapang wei pat hakilat pathai ko bon bat haki social media namar khambun kibriu ki tho bat pani shapang ka im jati handrai abi khat khandai spa nyau pau na da ubriu tip shapang nong wei badai na wei pat kari katak kalong shisha ka ba phla kat ba upiki manan dia udang kena ka kmi jung ka juya thoyu bakat kum ka kot jingtho shapang ka jinglong jung sai shong kurim bat ka kanthai ka bana bari ka badan ya ka sunshine ka balong ka torres ka badan ka jing start ha ka sapruai bat bakadan ya ka jaka
haklau ka kami jong piki kalangai shisha karkum ke jingtho jong kita kot adu bakam shamla ila di upiki banya tho arrange marriage namar hakitu ki por ki pun maha bale arrange marriage kataru hakarta kamang kana badaba uri iya ke charman baka shong hakmat jong hakasin banangkong kun mau yo kita ke jingong ba ong kami jong kaman sim jong ko ong bakani kadai kendai ke baka kami jong ke jukran badai namar kani bo piki manan dia shamla ban roy ka dog jong ka karkum ke jingang nur jong namar bagi kiti jong kilaki habau yo iya ke charlan ulunot pan kli kini ke jingkli kat adu ke sengi ke balai hadu katai ke sengi umbat tip ke kerteng jong ke charlan andre hadin kata ke sengi kila sedang banya syaman ke sengi ka charlat ke Ieid ya ke jing start jong piki bat shisha ke jing syam jong ki angun kala kala shi ke jingi piki manan dia ucukot Ieid ya ke charlat kum kalota ulat tarwaru ya ke charlat bakan wan sya ke shinong jong ka charlat kala ong hoy piki ulai alam ya ke charlat sya ke temple konar ka charlat kala skautunat hadu kata namar bakala jui man ke sengi ya ke dor jong kani ke temple haga kamro halandan handrai kamtip hanlu kadon hai india pat menta kala yok bunyi markmat ya kata kejaka kani kamla long tam ke chingjia bakra nakata piki ulai alam ya ke charlat shayin jong haba kilet ban yakando yaw kapa jong piki ke charlat kala phong dak sari piki ulas ngop palaban pet ya kata kili yok jengkur ku na kwa bat kilong yeng jong wanan dia bat kilai shong kurim kat kum kom shong kurim tenrai kili imlang kum ba SHIBUN Jingtip lano kisngi kiyaj bat menta kala dai ka bor ba ka charlat ka dai ban paino shiying jongka ka charlat ka kwa ban yalam yu piki Sweden bat ka andre ki jing puli dong piki kidang sa sakatu ka ni kile kular kin saya dan lang biang sisin ka singi hado shisnem ki via kran lang ba ki shiti andre kado katwai ki jing puli jong piki kila daglot bat menta ulakmi nanti ban yo i ka lok chung ulawat bnya syapang ka tiket flight sa Sweden hadin kata ulah sengoto ba dan pisashu panlet sa Sweden da keling sun ulah perkat bun teli ke jingwat bat kadu adwai klorai bandino ya baro bat tit no da ka cycle un select da ka cycle shedo sa Sweden haba ulah ya to ya kani ya ki porlop jung baro kila stang ban rakhi kila perkat ba ukam nam handrai piki mahnan dia ulah ya bet ya ke jing thung bat tit cycle bat haka kwartrik kulan kot handai spa nyo punyo piki mahnan dia ulah sedang ban mino national banlet sa Sweden ulah shim ya klinti hippie trail kelanti ke bak charlat ke poi si India kani ke jingyat kelong kumba nyaw hajar hadu prahajar kilometer bat kani ke jingyat kelong ke bae manla kasngi upiki uduyat ya ke cycle jung hadu nyaw pau kilometer yo bang bat kamet jung ko skop plot teng uthia haten andre tang ke we ke daw ke pelong yu manjai job ya kini baro kedai tang ke charlat ka bau ma di ke jingya usngo bo umla shu ban ya shakman ni umla shu badim usong thli uperkat tang ban yu i ya ke charlat batang na kani ke jengkermen bo nyo kando yang ka charlan kala pun kraw ya kemen sim jung ha kita ki por la toru ya kishiti kini kishiti kilong kum ki ba aiman sim yu bar a jengkermen yu ulaya ning ba ka Pakistan ka Afghanistan ka Iran bar ka Turki ha ke jiya ning ti jung ulai kando bon ngut kibrio ka to kan ni ngut ki ju ai live yu bat haman la kiri ju droy ki dor jong kibrio bat na kata kidan kibrio ki ba ai pisa yu bat don ru ki ba ai de ki jingbam ha kini ki por ki jenjar kasap chung kalong kalat chingrap yu man penim ya di lada opendo ya no briung ulai to ba yi jing tho chung bat ka charlat bat ki briu ju ku kut pang yiki mungkin dak ban yindo bat ngangai ba baro ki ju ku jang ki briu kilo urlong ha ka arko pratri ku jembang ka kendai spa nyaw punyo hadin kum basau banai bat lai tayo piki mahanan dia bat ka charlat kili kendo hagatan bak ka charlat kadang up yo piki mahanan dia bat hadin ke jingai enti ke bejenjar piki mahanan dia lorai kho bat lemis ebha hanrai ka charlat kam sampet ya katang ka kuduk ya piki matli i ya iwe hadin kumba arsnem amba piki upoi sa Sweden ulas ngopla na mar ka Sweden ka per ba bat ke India haki rukom riam ka kantin ka jengbam bat ke pat bat hagata ka por ulas shem ka charlat kadai ne ke ying ka barispa kat ba piki pat udai ne ka ying ka badong ka charlat kala ya tho bat upri badong haba ki pat ba jon ka boris kriya snow ya kani ka khubor ki kran ben yu handai ka charlat kala achi kershan yu piki haman la klenti bat khadu e house stamp ka khandai spa nyo khundai kile pun kraw ya lak jing chong kurim jengki bat hadu menta piki mahnan dia uram sa Sweden bat amut ki khonjung ibakar teng ka emili bat usudhat hantai utrei kum non rodor new artist bat ka charlat pan kum ka nai ka jing ruai leni ka music teacher bat amut kila ai jing yarap haki school ya ki khon dalet na pesnong jung piki bat kum ni ka jing ya lenti jong ki menta
hadin kemba South Post nem gajing shong kurim jengki gajing im jengki kalapau nam bat kibriu nak leng ke patai kle tho shiti sha upiki handrai upiki shamla poi Pyrkhat ba balai kibriu ki yakani khana jung shibuna ha gajing mut jung ula e ka bodai banla udai wadok ndrai kwa banya kundu yakachamat kat bakalong kat bungu upiki kani gajing ya dan ti jung ban e am dai e ka ba phla tang kini hi KHUBLEI SHIBUN